Nang ngi ong ïa phi kumba ju long man la ka por, ngi ju pynleh da kaba khuid kaba sba, kan ym don kano kano ruh kaba kan long kaba rieh lane kan long kaba sniew ka ha kano kano ka rukom kaba ngin leh da kaba sniew em. Ngin pynïaid da kaba khuid kaba sba bad phin ïa i shai ruh da la ka jong ka khmat naduh ka por ba ki die tiket haduh ban pynïaleh shisyndon ruh ïa ka lucky draw. Te ka dor jong ka lucky draw ruh ka dei tang 250 tyngka ba shi tiket. Te ka prize kaba nyngkong kumba ong ïa phi 8 lak tyngka lane da ka local taxi Shillong region. Te wat nym duh jingkyrmen paralok, ai ki jingkyrshan ïa ngi kumba phi ju ai man la ka por, ngi kyrpad biang ïa phi sa shisien, kiba na jan kiba na jngai ruh kumjuh te sngewbha ban ïa wan bad ïa don ryngkat lang bad ngi ban shim bynta bad ngi kitbok ruh ïa phi iwei pa iwei ba ka bok ka jong phi kan long kaba kongsan ba phi ïoh ban rah ïa ka thong jong ka 4 lak tyngka kaba nyngkong ha ka khwai bad ter ter ki bynta jong ka lak haduh ka last consolation prize ki dei ki jong phi katkum ki notice kiba la thad. Bad ka jingpynshai sa shisien pat ka long ba ynda phi la poi nga ban biang sa shisien, ba poi sha kane ka jaka sngewbha ban kohnguh ïa ki volunteer ha kaba ïadei bad ban pynïeng kali. Khnang ba